Haga jingle kai Duran Cup quarter final, haga jingle kai quarter final ka baningkong, hapreng ka Northeast United Persia ke Indian Army. Kabalayele kai haga Kokrajhar, haga Jela Assam. Haba phai shakre ka jingle kai haga Kela Step ka jingle kai ka Long Maria Khaj. Haga ba baro artali ki Kynhun ki klemla bat pen khijar, wala kila persyang ka tokat ne banyo pen khijar, Henry ki klemla bat pen urlong. Haba phai pat shaga Kela Mid ka Northeast United. Kalaile kai bha haga ba kalayo ban tap ya ka gol ka baningkong haga ne ka jingle kai haga minit ka ba san peu ar lengbau Nestor bad haga minit ka banyau peu lai ka Northeast United kalayo biang ban tap ya ka gol ka ba ar lengbau Guillermo bad ya ka bol lai rapen bu dau ridim Tlang ubadang syumi madan tang haga shiminit bad dai lama gini ki ar gol ka Northeast United kalala bad pelem ya ka Indian Army da ar lanot bad yorung syaga semi final. Hagawai par ka jingle kai quarter final hapreng ka Shillong Lajong Persia ke East Bengal. Kabile kai hanong ba Shillong. Kine gide gi first 11 jong ka Shillong Lajong. Bad gine gide gi first 11 jong ka East Bengal. Kiban mi madan hagane ka jingle kai. Haba phai shakne ka jingle kai ka Shillong Lajong kaliyo ban penki jar nengkong. Tang ha ka minit ka bapra lengbo orang ile kai na kari Brazil urut wer. Bad dei lamagane ka shigol ka Shillong Lajong ka tam ha ka Kela Step. Da shigol lanon wala kirang ile kai ka East Bengal. Kila persyang ban siu kuliang ya ka shigol jong ka Shillong Lajong. Henry ki klemla ban siu kuliang hadu bukut ka Kela Step. Haba phai pat sya ka Kela Mid ka East Bengal kalayo ban tap ya ka gol penye khaj haga minit ka ba nyau lengbau Sekhar. Henry haga minit ka ba prapeu sau u player substitute jong ka Shillong Lajong u Figo Sendai layo ban tap ya ka gol pentam nagbanta ka Shillong Lajong. Badai la magane ka gol la penlong ya ka Shillong Lajong bagan la bat pelem ya ka East Bengal da ar la ka way. Haga ne ka quarter final, badi orong sya ka semi final jong ka Duran Cup haga sin ka baningkong.